One boy da kimilion ki kenjaput hakasor elko. Kinong tombor kilawan hiar thma ya ki bental jong ka jala US ka Nevada. Henry kemdei kinong tu medyap ni ki alien. Kidei ki knyang ki balong kum ki puit. Da kimilion kini ki knyang kilawan boy ha kasnong jong ka elko. Ha kaba kilatap ya ki surok bat ki yeng wat ki khang ru ya ki jakarung sha hospital. Kinong shong snong ki ong ba kiladik bat diaw na ka jingwan boy jong kini ki knyang. Kini ki jentau kila thau ong ka elko shu shu kalong na ka benda ki emergency service ba kila ban le ban penpoy ya kinong pang ya hospital ki hap bandon ki briu babat ya ki kor ki basar ya ki sla bat ya ki sensar. Yaitu Steve Burrows jong ka Northeastern Nevada Regional Hospital. Hakaba kalat pathai kubor jong ka thain ka KSLTV. Ulaong shu ru ba kadon kapor ba kihap ban pendon kam da ka traktor ka ba khat ya ka yor tang ban khat ya kine kiknyang. Entomologist jong ka jela Nevada ya ki Jeff ki basar ya ki sla bat iki ka jingwan boy jong kini Steve Burrows kamdei jong ka Northeastern Nevada Regional Hospital la khambun ha ba ka daw kalat pathai ko jong ka thai ki briu kalas sapriang TV syaki jela ulaong shu khlaw ru ba kadon kapor ba ki hap musi na kabentai ki briu jong ka elko kalong ba omdon nei than kaba kila ban le henrei hap shu up ya ki ba kenja bat phet hi